bangin penihat tamangi khasi lahap kentup lut ya boro unong song snong anumla abandan gini ki kendon ki banira kerpang ini dei namar katarang di don kam kerki ya gani ka an kaban ai porni bingin thawan katkum karkom perkhat katkum karkom penihat snong gajni minta ke sarkar kalawan rakyat kata ke MRSSA Meghalaya Residential Safety and Security Act ngalana utkot jaga select committee kebaya tay ya gani ka an ngala persya jur ya ushi minister kato por Dr. Mukul ngala penpau bakani ka an kanumla lani kamdei ka juba nagamta ka jingrung perthep jogi noway shagari ga jini namara to por ka don baga jingi ki ya ILP nagalian jo Dr. Mukul sangma hadir bola kentat ya ka ILP ka resolution ka banglawan ra po assembly ula krenru ya ki kintin di basay let us not talk about ILP anymore kabab peni baga jingut ke jing perkat ke ju ka scam treng ba umkwa dan lele wem bat ka parti ju bakini penengkam ya ka ILP ha ka tu ko por ulang em ngin tha kan ke bakam ba lawan ra ya ka MRSSA bat ngalapu ya kata ka note of dissent ha ka tu ka committee ba marwai ngam pedang banong bagani kan de solution lani kata ka kalat banyada ya ka jingrung perthep jongge noi shagani karwi ga jing palalap bagalon kumta layakhi ni bagani ka sarkar ka pamanta Kerai, yang kata MRSSE, U in bracket kabamut ordinance. Labsuk lesi, segiwe parti kendon ngampat hidup mentah. Henrai ngitip pa, U Governor Simlatre, ban menjur, ya kata kaan. Henrai snow pelapat bagani ke sarkar mentah, kakwa ban penteri kamno, wood, ya kata MRSSE. Lakum bagaladei ka ini ke papiang. Ke MRSSE ko kipat ba. Kaai tang da jinggetu yapi yaki nong ai wai ying bagi da pentip syaka snong ba syaka an ba kumju ki rang ba snong lari kim pentip kabamut bagi rang ba snong gidi tang ki nong pentip yaki nong syang wai di snong gi jongki ko ki pai ba be dei namar kata kadau ken ni kwa ban mi banai ke jing penshai ling bagi jing tho banai kajing pensko tu iki pajba bagi pajba kintip kai ka ILP kai ka citizenship amendment act bat kai ka ta ka 6 schedule hagoi ke sni hamte hapo ka jaka ka mga syong ladan ki samla ki bai kendu yang ki bapli ki bam dei than ki badan ka jingnang ka jingsta ki dei tang ki ba shunya iki kali kamai ko ni kendu ba ki ong ba iko ai kendu e phei te phei ki ko tip te ka to ko sarkar ko ong ba dayo ILP la do no kata ka 6 schedule kamot kum no phei ba ngang oh pila puli ka ILP em phei ba sno pila puli ka 6 schedule dong em phei ba ngong tangan batai ka ini phei kum no pin sno to e ka jing batai juga la da phim pat la ban puli phim de ubri banang basta phim pat ti buau bi ka e ka ni phi ba pin sno to pidan kam namar ka ta da ban yo breu la ni ka breu ka ba phi shene atli bagin batai phi ki e kita jai ba phila atle tangan chubatai e phei ngong ILP ke tak ai bu thau phareng nu ki snem khat fras pa anyo pulai banyada yang ki rit pa na ki he pa namaru la pe ka bishar ni riu la I ya ka jinglong lui shida ji ni ki riu lum bo la I le se ka jing start ka jing champang ya ka jinglong shalak jong kita ki break pedon chi ka ri thor ukwa ken banum ailat bagini kin shim kabu le se ya ka ri ka bi ji ban shim kabu ya ka spa ka badan ILP kam keren tang badai ban khang nong bi mereka keren ru ya ka jimentoy ka phila ban yo na ka jaka ba phila ban shim jaka ka keren ru ya ka khendau ka shap adai ka ta ILP but the 6 schedule pa kadai ka ta ka kendon an lawan ra ka por ka sarkar India ban ailat yengi ki riulum bangin sin sharp dollar real di ka kum ka jing start ka jing hakini ki jaka ka jing ni kita ki tribal area oh tapi ongom ta te kala he ka ILP pe ong bila oh ta piso tu tang kumta kelas naman suhu pleng kalong kumta nawara namla menteri kama ke jela Meghalaya barokoi kumnung in chuplan lut ya kata ke Prince Bijaya ke Jill Road ke Kiting Road bat kita ki European Road bagian lagi jing trekam lani baka kata ke an ke bawah ke sarkar kami kan trekam tang kita ki jaga bat baganum trekam pat kita ki jaga bangi syong bangi kala dei ke por namar kata kadau habangi pet ya ke constitution ni badin
bala ay ka jela ka jingi lakin thuk lang ru ikta baro ki jaka ki balaj ki bamdai ki tribal area bagian hap hako ka jela me halia kalau day nomor kata daw ka kamram jong kinong elam ki jingi haga tu por bakila day bania sa ya ka an ka baklan ka bania dai ni ko ki pat ba day nomor kata daw ni don kam ban yeng rang ba kum ka jat ben riu kawai ka sur bangin dana ka sur karin dia bakan ahingi ka ni ka an ka baklan ka bangila ka bania da ya la ki jong ki jat riu